Shubor nakaslem jong nongsan Hima. Ka Women's Welfare Committee jong ka Dorbar Chnong Loomkyrwiang haka pratarik leber kala Lehkmen ya ka sneaker pang jong ki genthai ka batip kum ka International Women's Day halor ka pang Invest Women Accelerate Progress ya ka jingalang ka balalong hayung wali lapniat da ka samha kani lalu Secretary Women's Welfare Committee Loomkyrwiang balayo ya ka jingu blengu siem na ka riwan ki lalu ka jingkaran priang buram na ka Weekwin Najar Assistant Secretary Nalor ki samla kan thei bat long kami ka Chnong ladan langru ka Dr. J.N. Shulai, Director MCSWA, ka Dengsuk lalu Advisor Women's Welfare Committee, Loomkyrwiang, kum ka sembut kongsan, nalor uwa he Chnong, uba lamat o lalu, kinong yalam Chnong Loomkyrwiang Dorbar Chnong bat kiwe. Ka kong Dengsuk lalu kala ai mense me ki para kan thei bandom du jingkermen haka jing im, watla ki hap ban mat ya shibun ki jing jing tenju. Ka Dr. J.N. Shulai, Director MCSWA, kala keren kerpang halor ka pang jong ka International Women's Day jong une usnem bat ngam jeliu ru na ka benta ka kot ya kya jong ki kenthei bat long kmi shu ka ai men siam ya ki khon kenthei ban long ki beteli bat de trelang da ka jing sngo thu jing mut khlem da wan ra ka jing sngo ya pher invest on women peroi kumai pen he ni chala chimti ya ki kenthai ha ko ye ki u nai chikma kata to ka me team ko bro ko perthai ong ni kamong yarap pen em kam elat ya ki kenthai ya o yo pi ye wani kro yo kon smart ko ya ka liang bro hai jing em yong ki kenthai bro chteluk perthai tasnya bi em yiri yu kordor pani phai wang kat nang lai ki snem lakat ki tu bi snem la sofa foundation ma snem ap tu da celebrate ki re nang them gi ya ka jing kordor ya ka jing start